Te sa shisien pat nga ai khublei phi iwei pa iwei. Hooid. Nga mut ban ong kumne kein. Kiwei kiwei ki party ki ong ba wanrah ïa ka Sixth Schedule, ki ong ba wanrah ïa kata ka article, ki ong ba ban leh ka khyndew ka shyiap, ban ong ban leh kane kata dei. Wat ngeit. Wat ngeit. Lait na ka Voice of the People Party u Prah, wat ngeit. Da ki wan ïa phi ong pynjop ïa nga ngan leh ïa ka Sixth Schedule, pynjop ïa nga ngan leh ïa ka article 371 lane 300 kumta ter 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 ter. Bad don ruh kiba ki em, don ruh na pdeng jong ki, ki MLA ne kita ki MDC kiba batai, namar article kaba batai pynbakla ïa ki paidbah. Phi wat nym ngeit. NPP, Congress, UDP, SSPDP, NPP kine baroh khoit kynthup lang. Ki ha last pat ki leit ïasnoh sha ka NPP. Ki ong ba wanrah article, wanrah kumne kumtai, pynneh pynsah ïa ka riti dustur dei. Phi wat ngeit. Wat ngeit. Kine ki wan ban pynbieit. Pynjop beit tang ha u Prah la biang. Kine ki khwan myntoi shimet. Nga ong ngan nud ban ong ine por. Kine ki khwan myntoi shimet ki wan ban pynbieit ha rukom. Ha rukom ki wan ban pynbieit. Ha last ong ïa phi. Ha last ki hap ban shong ha tdum bos. Tang kata la kut. UDP, SSPDP, tdum bos. Kynmaw bha ïa kata. Ka UDP hooid, ki ong ba ka dei ka seng rilum. Dei, hooid. Ka dei sha ka ngi dei seng rilum. Tang ba kita ki rukom treikam jong ka, ki dei pat kita ki seng riewdum. Hooid. Hana ki ong ki seng rilum dei, seng riewdum. Lait na ka Voice of People Party ym pat ju don ka seng riewlum. Dei tang ba ka. Dei tang ka Voice of People Party ba ka dei tang ka seng rilum. Wat ngeit. Ngi wan lah, ngi wanrah kata, wanrah kane. Pynbieit. Thait. Aïu pha sia pha la leh. Ha KHADC aïu pha la leh. Bad hapoh ïing dorbar thawaiñ ba pha ïakren namar ka khyndew ka shyiap aïu ki la leh. Kine ki long kita ki nongdie ri, bad ki nongdie spah, bad ki nongdie lilam. Wat nym ngeit. Nga la garom bha. Balei nga la garom, balei nga la bitar kumta, ong ïa phi. Namar ba kiwei kiwei ki party kut tang ha jingpynbieit de. Tip. Long kum utu u briew ba leit khwai dohkha sha pung de. U rah shana, u rah ata, u rah ki khñiang, u rah kine kitai. Khnang ban ïoh ïa ka prize. Sdang. Da u ïoh ïa tu ka prize, u ïoh ma u tang bad ka lok jong u. Phi phim ïoh hi re. Nai leit thap kti re hangto. Te kumjuh ruh ka politik. Hadien ba u la dep jop, nga ong ïa phi, phi phim ïoh hi re. Ei ei ruh phim ïoh hi re. Da phi donkam pha leit sil saiñ ka kot ka sla jong phi dei. U ong hana leit shabar. Ong hana pat khie thiah. Hana dang kumta kumne kumta leit meeting. Wat ngeit. Pynjop beit tang ha u Prah la kut. Baroh kine ki party ki dei tang kita ki jingriam bad kita ki shongkhawiah. Kum u briew uba leit riam sim sha khlaw, u seh tu ka pynur ha jrong dieng, u ai jingbam shane shatai, leit bi ka sim hangto la ngat. Kita ki thapniang jong ka la ngat baroh arliang, hap sha khyndew, sdih jai ha ïing, bam bad lok bad khun. Wat nym bieit. Nga sa kren ma ïa phi barabor, wat nym bieit. Ki nang don hi ruh kiba bieit. Kyrshan beit tang ha kita kiba kwah ban ïalam ïa nga bad ïa phi kein. Leh ïa u leh kyrshan kita ki mynder. Lah ban ong ki mynder suda de. Lait na ka Voice of People Party baroh ki dei ki mynder. Ong ïa phi. Ki sa shukor. Ki sa shukor. Nga la mad baroh khoit ki politik hapoh jong ka jylla Meghalaya jong ngi dei. Nga baroh khoit nga la mad. NPP nga la mad, UDP nga la mad, SSPDP nga la mad, Congress nga la mad, BJP nga la mad. Em, kine baroh khoit kim don tynrai. Ha por ba ki wan ban ïalap election ïa nga ïa phi pat ki ong kumne kumtai dei. Ynda la kut katu, ynda ki la dep jop, Ong beit ki shong beit ha shuki beit. Da phi leit donkam me u dei. Me nang na. Ngam ithuh na me me. Kata ka dei jinglong jong ki. Te nga sngewbha ba ïa kine ki briew kiba leit ngop ïa kiwei party leh. Kiba leit ngop ha Congress, NPP, BJP nga SSPDP ym ter ter rong. Nga sngewbha ba ïa ki. Namar ba kine ki la shah pynngop. Nane don na pdeng jong ki kiba ai pynthep kam tuh kumtu. Kum ka mareh kam pulit, khlem mareh ïoh kam direct. Don kum kita. Wat leh heh re. Ngan sa ïa ngai phin sa ma kane artat. Nga don ki proof, nga don ki experience. Nga la dep leh kano. Company phi ong. Kiei ki company hapoh India nga la dep ban leit. Kiei company, kiei ka department hapoh jong ka jylla Meghalaya jong ngi nga la dep mad. Shibun nga dep mad. Nga na ïa pynbiej, na ïa ïu shan. Kine kiwei kiwei ong ïa phi ki ïalap election tang ban jop. Hadien ba ki la dep jop kim ithuh re ïa phi. Sngewthuh. Ki ong tin, ki ong kam pulit, ki ong kam sipai, ki ong kam kontraktor. Kumne kumta ki wad ban thong ïa nga ïa phi. Kata nga don ka proof. Lada ngan pyni mynta nga don ka proof. Nga don ka proof mynta. Lada nga kwah ban pyni. Ngan sa peit, hadien ngan da pynlait ïa kane ka video ngan sa peit. Lada ki don ki objection kiba kham serious nga ngan pynmih. U BJP u leh kumno, u Congress u leh kumno, u UDP u leh kumno, NPP u leh kumno, SSPP u leh kumno, ngan pyni. Ngam tieng ïa re bad phi sha, phi dei ta ki puit eit ha khmat jong nga. Phim wan sa ja ïa re nga. Dang lung thum i mei. Ynda nga la heh la san nga kamai hi. Nga wan pyneh re nga. Ka ri synshar paidbah kane mo. Ym dei re ka ri jong phi sha tang wei arngut kiba shong ha ka bor. Ngam tieng ïa re ïa phi. Te phi ong ïa fight ruh ngan ïa fight. Ngam tieng ïa re trot. Shisha. Kane kata ka nongrim ma jong nga. Mo. Te tang kane paralok wat nym bieit re kitu kiwei kiwei ki party ong ïa phi. Ai beit ïa pra beit la kut la biang. Pyrkhat na bynta ki khun ki kti jong phi, pyrkhat na bynta ka lawei khun ki kti phi, pyrkhat na bynta ka pang shitom, pyrkhat na bynta ka koit ka khiah, pyrkhat na bynta ka ïoh ka kut, everything. Pyrkhat na kata. Ma. Khublei shibun.